Kublai pi baro sa sisian haka tutip ya laki kertong mentaka sengi ngadon bat i MDC i jong ka pentor umkra ide irang ba i balayo ya ka jingjop laisian hapo ka KHEDC pakom juru ide i Deputy CEM barim jong ka KHEDC te hakani ka jing yakran jongi mentangin yakran halo ka jing pekre jong i yakani ka election banwan ma pilabun ya tu ingi halor kani ka jing pekre yakani ka election. Hoi, nakaliang juga aku mau sitting MDC, jong kamu harap tentang kra. Ngam dadon kami banda Korea tentang kata-kata nomor ba. Ngalalong MDC mentara kesan sem tamang ni. Penpa aku jisungu iki pai ba jong ka mau harap tentang kra kunci, kipala ajit yang akan dika tem ke pemerintah. But aling baga jing syania jong ki ngelak percangkat bala ban. Pendep iki kam la kalong haki sinong baper ki bahap apa ka mokhar pentorom pra konsumsi bakum juru haka jinge dei ba jing angnut jong ki pai ba nong sinong hari khasi jongi leng ba ki an ki baper ki bangila wan ra hadis konsul de haka jing sngo jonga ka election ka silong tang ban penken mau ye ki nong kersan ye ki pai ba kin ken mau ye ki jingno senyang jongi kum ki MDC bat kum juru bakin lada ki dang sngo don ke jingsanya bagian ai biangnya ka jingkersan yang tila dangi phai sakani ka constituency jong phi menta ka kanti nalor ki parti ki baju yakhun bat phi kindon ru ki wi ki parti thamai te hakanu ko kompin pentikna ba ka jingjop kan wan biang sa sisian phi kawai namar bagi nongyele menta ki bon bah hangni dangang bakla ki don adu ndungut naka kongres ka jongi naka NPP naka UDP naka HSBDP naka Knamru te barak kumju naka BPP tengah cucim ba kajing don bun ki dongele kan kamdon hika advantage naka bentau usiting tekamut kajing kadang mi bun ki kertong kan dai ka kata kadi jing sisa namar ba pisu thoi kumbangal ong nakmat ba hadin bangala persangkat bala ban no senyang la kalong ya ki sinong baro hapo ka kunsi piti hasilong tingidon kam ki panbiang ki nala ki footpath nang ta ki community hall nang ta ki trok kit nyut ngapar sang banle ek babatam te nata dong asngu ba ki pai ba hamo kar pentorom kna la se ki latip ba ya ki jingno senyang ki jonga bat ngangej ba da ki jingno senyang jonga ha ki babon ki benta adon ka jinga jan bat ki sport club ka jinga jan bat ki sang samla ka jinga jan bat ki nongilam sinong ngaladun pa ka connection ba klan bahabat ki tengah su ba jing bunjung ki kandidat ri kala nang kham plus point nam ta jonga tila dangi phai pok jing trikam jong ka KHEDC hi karai jong ka kongres pan yakhun ka NPP kan dei ka we ka mat hi ka ba pinsha kan tho ba man ta ka kanti ngi i dang sian ru na kaliang jing i ba jo chi i ong ba ka jing trei jong ka NPP ka kongres kala long na du hi por man shwa hen re ka pau perthai pat anda ngilai i po ka KHEDC bagi atre lang te da kum nu phin lej ban pensayo pai ba halor kani ki pai ba kin phai wei ale se ka tra jingli ka bong ba ka jing lang jong ka NPP bat jong ka kongres na thrai ki pai ba kin phai ru ki e ki kam ba sei so ki ba ngila ha ka por bangi don lang po ka district council namar kumba pitip ka district council ha ka jing sisa lei kadai kata ka bagi ong ka institution ka bomda don kam than tang ye ki parti rika sulong ban namar ha ka perthei menta ha ka bangi don ki parti ba pher ka bangi haban mi khmat na symbol ba pher ka penlong yangi bangin habdon ha ki parti ba pher te kumba ngal ong biang ba ipai ba jin pe ha ka gelang baleng ye tre ba UDP kin don ru ki bape ya ka geliang ki ai ki jingno senyang da ka jing don jonga hang te kum deputisiam but ki wi ki perlok MDC na kongres parti kumbat supen ken mau ki babun ki kam ki pangila pendep arbi phai ka jing dei bat ka amendment jo ka siksidil nila yele lang hadeli na kam ta ki jing ai jimut ki jongi la persang ban besu ye ki jing ai jimut ki baskam ban yada ya kari ba ka cai bendrio mar kumban supen ken mau biang ba kane ka amendment ka bagi propose nang tina po sarkar preng kidon ki ba mentoy yangi kidon ki ba ma yangi
Tenata ong kasngu ba kajing don jungi hapo ka isi nyo e kalat ya ka ban ajing mut lang kita ki benta. Teki kam ki pasateng khamtam ngathai bikin mau bah hausnya marjar khatsan ka bang ya le sistem kar bana ban penlok urlong ya ka village admission bill. Dan rei katu ka bill ka balong very important ni feel no namar ba ki pun ki parti ki ya wadong hang di hang tai ki jintuna. Hoi yang suatu ba ka bill ka ban kong kanom biang lot. Dan rei jing salah dari don kampanye Aisyah ban ab hagi amendment. Dan rei da kajing ya wadong hakatu por let's say ka feel no ka BAB bat ka let chedu show ministry bala recall no yaka dem hanah gini hak bang ngalong kumudi pudis yang in charge ka lo ngap chang ban sim yaka sincam ka ba kham kergi bar kham don kam kata kalong ban besu no yaka spirit yaka jingmut jong ka BAB haka ilaka admission act kar kandai spa kandai puwei dengan sekuntunat bakum unong elam ba haka jing ya setuju mut lang bat ka isi baro ngilala ban besu ya ki admission ki bede jong ka dorbar shnong dorbar dong sengkan thai seng samla haka administration of ilaka amendment ak arjar arku lai dekan ni kala yarap sibun na ka benta jongi bang ala pan urlong ya ki ka jing ang nut hasnem arajar khatsan tidak mas ngau ban ong ba ka jing trilang jongi kamna don e ban ong tang ba ka jing bom sutra ipai ba abu trilang de ban pei tu na ka wi kaliang ki jing mentoi tenrei kumunong ilam jong ke parti hadin bana kalian kinong ilam ke kongres nadu na Delhi hadu hastit ba kinong kersian ki ong ba em pihak ban withdraw hajing sisang am das ngo don kam ban kata-kata tenrei namar ba kumu khot jong ke kongres parti ngahaban pen kongu ha parti nadu na parti badan ha sentral badan ha state bade kinong kersian ki jongi namar ngam kwa ba kan mi ka jing bom su jing mut jong nga barki no ilam joka parti ti ladangi phai ha ke HDC ngi i dangshan hi layo shibun ba kita ki jing menjore ki bel Nre ladapi bishar bahaya ka jing trekam juga ni ka KHDC hatu kidang don tharai kita ki jing duna ki ba ladapi job yang pinwan yang hakabor pindang la yang pen bah pa kidang bun ba ki bangi don kamban pen bah namar ngathai PI ba nagapor hakapor ki pawat ka CAG report ru ya ka jing trekam jong ka district council la ka jing ade bat ka ki appointment la ka jing ade bat ka jing bu records ya ka jing ade bat ka yo ka court buat kumjuru agi jeng dei bagi babun ki project te hajing sngau jungang dan kam sibun na bantaban penbahaban pentemai ngan ai nuk saya pi barit ka jeng dei bat kani ka appointment promotion hapo di council ngidon ya ka service rule ka balarim ha ladon kam ya ka banwan ra ya ka amendment nang pangin don da ka recruitment committee ka baklan bar kumjuru bandon ru ya ka promotion committee ka baklan kenang ba ka ba ngile akan long ka ba hun ya ki nong trei ka ba hun ya ki pai ba nong song snong temde tangkata ka jinga dei bar ka yo ka kot jong ka district council ni sukmen ba hadu menta ki nong trei jungi kempat ya du tulop ni persangkat bala aban economize ban minimize ki jing lot te ndei ba ka taru kam long ka basuk ladangim pen klan ya ka yo ka kot te kla dei ka por yang i ba ngin pan kam pen klan khandiat ya ki revenue related project ki barman ra ka jing mentoi la kalong ka jing ade bar kini ki project ba pher kla don bar kum juru ba ka share na ka state government ro ka de ban long transparent knang bangin su thu ka no nyo bat ka no ka state government ka yo tem de tangkat taru ngasngu ban ong ba ka jing inshallah da ki wan ki babun ki central scheme leng ba ka 15 finance 16 finance ro ngila de ban company jingmut ki project ki barman ra jing mentoi ka council ban pen klan ka platingka knang ba kanam don ka jing ma ya ka dis council hoi ki don ki himalaya se ki bangi ngimpat wan ra ya ka codification hoi menakan ni ka tem jonga ko di CM ngila persang ban roish ka bangi la pen long an ya ki dirti ki dustur jong ka hima khairim nang ta ka hima soyong kini ro kadang don kam bon ki hima ke bangi hapen bah knang ba ekonomi syu ka jing ya kaja haki hima baper ngidon kami ki an ki basai te kendiat ru ka jinga dei bat kani ka ki farm ki institutions ki company ki bawan ban trikam trijam hapo uput ustam juga district council iman ila haban don ka kendon ka baklan ban pentingna syua katno kila ban
yarap hak employment nakam taki kun samla ki jongi tila dei ban ya kitu ki company ki firm ki institution ki basut ho ba kam don jing mentoi kimla ban create employment ngatrai ka bahangin shu reject by directly tendai ya kitu ki firm ki company ki ba don ka jing kermen ban tap jami ki berjungi imat la don kam ban phai shataru ti hak jing so thu jong phi ba hadu kat nu ka don kam ye ki bri ki ba don ka jing tip ka pura lo ka six schedule bakin rung hapo ka ki HDC nama menta PE bakan ka election ka la don kumni kin la ban don ki bri ki ba shu sko thu ba bakin ni le ka MDC hende kim don kata ka jing tip ka pakka ba katali kalong badon kam ya ngatharai ngat IP nuksai borit aka jingai lenti jonga kumbu nongelam hadis council ngaken mau kumban pen mau biang teng ngam kwa ban krani kaju tende kalon tang kemlang ke ban ai example borit lada ngimdon ki nongelam ki baklain ki batip teng ka state government teng u gubernur teng ki high court ki ai ki opinion bad ki order ki barang persya ya kajingmut kepadon hakasik sitel tirada ya kendu ki bakum kita ki hukum ki bakta ya ka buram juga district council kepada ka autonomous body ngim don nanti dak waipat kata kalong bangin haban phai shaki waipat ki court arjar khat sau haba rai ka high court ya kirang ba snong ban pendu ya ka board trikam jongki ngi haban le ya supreme court dan dari supreme court ka ong am ki kendon ki paragraf baper ki ai board ka district council bahkan ai board ki rang ba snong dengi job tilang im don ki nong yalam ki bas kam gum gutta kan bu ka jingma na ka benta ki breu ki jongi ka wiru ngakan mau akapor ka banga long chairman hadis council kami ka order no governor banong ban penlong election chairman no hadis council ban long election chairman habdon ka daw kata ka daw ka di bandon ka kam chairman ka balaj ni kata ka bagi ong ka vacancy nga to bon ngalong chairman ngampat resign kum chairman katem jonga kum MDC mau harap pentarong pra kampat kut kampat don ka baki remove yang ada ka vote of no confidence kabumut ngarang di chairman tenrai gubernur kat gopor upen mi ka hukum ban penlong election denagalang jonga ngamban sengale syakut gopor andale high court ka steno kat order jong gubernur tiang ni ngai batang tem gubernur dang ya like kendian ya ki rules jong ka district council teladang imdon ki nong mi kamar ki bas nguthu ya kata kabumut tang ha ka order jong gubernur ngila sya Euroid. Mendai tangkata ki department baper hapo ka sarkar jilla. Teng kim suthu ka ei ka power ka ei ka bor ka dei ikhtiar juga district council. Ki penmi ya ki hukum ki baper ki bomnya hab jingmut. Kum ki taruk ya hapan ya bu jingkeli. Menta ni pentri kam ya kanika Meghalaya building bylaws. Ngamtip hadu kan no ka syong nia ka syong ain. Haki benta jongka district council namar ba ka state government ka donia ka Meghalaya town and country planning act khat kanai span you fly ngi gi donia ka establishment of town committee khat kanai span rufo kamur hangni ru laya tengku apdeng ka establishment of town committee khat kanai span rufo jongka district council bar ka Meghalaya town and country planning act khat kanai span you fly jongka district council ka jingkali ka long akmat ka an kanu ka basyong dor kanu ka basyong khia kanu ke basyong nongrim kanu ke basya don ni ke jing sisya ngidon ru ya ka establishment of town committee rules kharkhandai span rupuar te mentang issue simbe ya ka ei ka jing batha jung government ban pentri kam ya ka building bylaws da ka district council ngas ngau teng imde issue ka autonomy body ladi ka agency jong ka state government te kum kini ki ei ngidon kam ban don ki nong mi khmat ki bas ngau thu bha ya ka ni ka kam ngi hang ni ngi khlek lang ki jinglong ki khendeu ki siap ni don ki khendeu ki ba ki ong ki British territories ni don ki ong ki Khasi state territories phikan mau ba ya ka saj sopen
Haus nam kat kendai sepak perpuar dengan bakla. Ki officer ki ai ya opinion ban ong ba kinu ki khendo ki ba ha British territories kide ki khendo sarkar. Dia lakum tante kamut baru khoi kini ki leadership British leadership te kila de khendo sarkar. Dia kalong ka jing ma bha ladang yem ton ni kinong me khamat ki bas ngau thu bha ye kani. Tiam di tangkat ta ki babon ki ya kendu ya jeni pur usam bat ka sarkar Asam. Ngamti padu kan no ka syongnya ban syepen bet ye pur usam tang para mangi. Nama ka jing sisha katkum ka Assam Reorganization Act khargnais pan rupa kendai ka North East Reorganization Act khargnais pan new way ka paragraph jong ka 6 del lakran chai ba uput usam hakatu ko por jong ka United Khasi an Jaintia ban kiwe ki district kalong bai katkum uput usam jong ki hima khasi te hakapor bang yo jelaro gidang mention biang bakat kum uput usam jong ki hima khasi telada ka hima melim ka extend hadu kamrup berkiwi-kiwi tika ka syongnya katkum ka paragraph arpo katkum ka North East Reorganization Act katkum ka Assam Reorganization Act kanai span rupunda tekum kini ro idon kambi ke nong mi khamal kiban smutu kiban sempang kenang bang ini oban yada ya ki hok ki jongi katkum ki provision jongka constitution nang tam de tangkata kumbangal ong yapi ngidon kam ban sna ya ki an ki baklan yang te ladang yem don ki an ki baklan kan poi syaka jing e dengi hab don kam ya ki an ki baklan jong ka dorbar kur ki baklan jong ka dorbar snong jong ka dorbar dong bahkan ni kan yarap sibun na kebenta ki briu jong ye hoi ki sama jong ki kat bala ki layak ki katna ya ka ILP hadu menta ka ni ka kam kadang sateng hapdeng ka jing ya ki hab don ru ki weipat ki mechanism ban ya dai kan ni ya tapi pe ba ya kan ni ka Administration of Ilaka Amendment ke benginang thap menakan ni ya ki dorbar snong yong bakalong mandatory compulsory ba ka wei pa ko ka dorbar snong dorbar dong kidi ban don ya ka village register ne ka register snong register dong kenang pangyo ban pentikna bahang ne ya ka jingwanam jong ki wei par ki jai ban riu kenang pangyo ban syak ki snong ki thau ke jungi kar bangin patla ban yo ya ka ILP ngidi ban don ki wei ki technical ki jongi ki ban yada ya ka jingwan tur than ki no way dia nadau ngas ko ban ong ba ban long no mi kemana di council kadi bagi don kam ha banda pensyongnya kenang ba dang yo ikinong yalam ki ba biang hang tei kan man ra sibun ka jing singan ya ka dikasih ka jongi ti thon nang kalian jungi hingi kit bok kerwang ya pi ba hakanika election kenang ba pin poi syaka thong blai sibun an